Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Trai. Te ha kane ka video nga pyntip sha phi ba ha ki por kiba la leit nga la ong ïa phi ba order shuwa ba phin wan shim ïa kane ka umphniang, namar ba ngim pat lah ban pynbeit pynbiang. Te mynta pat ngi la lah ban pynbeit pynbiang. Te ka mut phi la lah ban ïoh ïa kane ka umphniang man la ka sngi na kane ka jaka kaba nga sah. Ka kyrteng jong kane ka shnong ka dei ka Marbaniang Umsynjong, kaba don hadien ïingmane Presbyterian Sadew. Phi lah ban wan ha kano kano ka sngi, lait noh tang ka sngi Palei bad ka sngi U Trai. Ka por ka dei 10 baje haduh 5 baje. Te ka dor jong kane ka umphniang ka dei 400 tyngka ha ka 1 litar, te shi pawa ka hap 200 tyngka. Te ha ki por kiba la leit noh nga la kheiñ beit tang ka bai tiar, ka bai trei jong nga ki ju ïa ai sngewbha hi la ka jong. Te ka dor jong ka bai dawai mynshuwa nga kheiñ 200 tyngka, te ki ïa ai bai trei. Te kiba bun ki ïa ai 500, 1000, 1500, 2000. Te ki don kiba ong ïa nga balei phim kheiñ beit da ka dor. Namar don kine kiba kylluid mynsiem ki sngew lehraiñ ban ai tang khyndiat. Te tang khyndiat eh kita kiba ai 250 ne 220 ne 300. Hynrei kiba bun te ki dei beit kiba ai kylluid mynsiem. Te ki don hi kiba khapnap pat ki ong ka bai jingainguh aïu kata. Te kiba bun te kim khñium namar ba ka ri Khasi ka jong ngi bun ki Khristan kim khñium, ki sngewthuh ïa kata. Tang ba ka la long pat ka jingduhnong na ka bynta kiba kylluid mynsiem namar ka bai dawai kaba ki dei ban ai ïa nga tang 400 tyngka, ki ai ïa nga haduh 1000, 2000. Te dei namar kata ka daw nga la pyrkhat ba ka bha ïa nga ba ngan ai beit ha ka dor kaba nga ruh ngan im, ma ki ruh kin im. Namar ha ka 1 litar la dap 3 bnai lane 4 bnai lane 5 bnai da dei lei kiba rit shñiuh lane kiba syllen. Te namar kata kam pat dei hi da ka dor kaba rem, namar ka bai recharge card lada ki duk sa katno katno ki ïoh beit ban thied. Te kane ka umphniang 1 litar phi la lah ban dap 3 bnai, 4 bnai lane 5 bnai. Te lada phi thied pateng ïa kane ka umphniang, wat nym thied palat ïa ka 500 lada la sha jngai na poh Shillong. Kiba nane na jan Shillong, te ka mut kin ym die palat hi ïa ka, kin ym die tam ïa ka 30 tyngka lane ka 50 tyngka lane ka 60 tyngka. Te kiba la sha jngai te kin die tam hi 100 tyngka na kaba nga die ma nga. Te namar ba la long sha jngai te ki hap kheiñ hi ka bai kali. Te kine ki nongthied ruh lada ki la rah syndon kham bun namar ba kane ka umphniang kam duh, te ka mut ki lait lut ksan kein ka bai kali. Te ka mut kim donkam kein ban die bun namar ba don kiba ïathuh ïa nga ki la ïathied ïa kane ka umphniang haduh 800 haduh 1000. Te hynrei kam long kein kaba dei ban ïadie rem katta katta namar ngi kiba duh ka thiah ka dem, ngi kiba trei shitom haduh katne ngi bam tang 50 tyngka. Te kiba shu die beit lei kim dei kein ban die palat haduh katta katta. Te hynrei ngin ïa bam ïoh nong khyndiat khynsuit kein kumba nga ïa lade. Mynshuwa nga shim 100 tyngka. Te hynrei U Blei u pynpaw ïa nga u ong ka bai nong jong pha shim tang 50 tyngka la biang. Te nga la shim noh tang 50 tyngka, nga khlem shim shuh 100 tyngka. Nga la kheiñ beit ka bai tiar 200, ka bai nongtrei, bad kaba tam baroh khoit ka la leit noh sha ka jingainguh ba ngan ïoh ban pynïaid ban pyntyllun ïa ka kam ka jong U Trai. Te don kiba ong ïa nga ka riewthok, mynshuwa ka ong ka dor katta, hynrei mynta pat ka die haduh 800. Te hynrei nga khlem die haduh katta, mynta nga kheiñ 400 ruh ka la long ka jingmyntoi na ka bynta kiba bun. Namar kiba bun kim ju ai duna ïa ka 500, 1000, tang khyndiat hi kiba ai 220 lane 250. Te hynrei kiba bun ki la ïa ai kylluid mynsiem palat. Te hynrei ka la leit beit sha ka kam U Trai hi, ka khlem leit hi sha ka pla ka jong nga. Te mynta haba nga kheiñ 400 ka la myntoi kein ïa phi. Namar ka la neh katu ka dawai 400 tyngka ka la neh bha. Te to U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Te na Motphran nangne bad na Mawpat phin ïoh ha ka dor 400 tyngka, namar ka Motphran ka dei ka ïew. Te nga la kheiñ duna, te nangne ruh ba nga shong nga sah nga la kheiñ duna, na Mawpat ruh ba ka dei ka shnong kaba la kha la pun ïa nga, nga kheiñ 400. Te to U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Bad kumno ban tah ngan sa batai biang, namar bun phim ïa sngewthuh bha re ïa ka rukom batai. Te ngan sa batai bha noh na ka bynta ki kynthei ngan batai la ka jong, na ka bynta ki shynrang ngan batai la ka jong. Te une u powder ruh mynta u la pahuh hi, te shamat pran lashai ngan ïoh hi ban phah khyndiat kumba 50 tylli ei. Te shane sha nga te phi lah beit hi ban ïoh lashai ka sngi ruh. Te ngan sa phah lut hi sha ki jaka bapher bapher ba la buh ïa kane ka umphniang. Te to U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Ïaroh ïa U Trai.